ban pynlong ïa ka jingpynsah jingkynmaw halor ka jingïaid lynti jong u kpa lajong, uba long ruh u nongïalam na them Ri Bhoi ha ka kam saiñ hima sima, bad uba don beit hajan jong ki paidbah, kata u Bah E K Mawlong, uba long u MLA barim jong ka Umroi constituency, uba la bam kwai ha dwar U Blei. U Bah Ferdinand Banshanlang Lyngdoh, uba dei u khun basaw jong utei u nongïalam, u la thoh ïa ka kot ban long ka thup sah jingkynmaw ïa la u kpa lajong, uba long u nongïalam jong ka jylla. U Bah Ferdinand Banshanlang Lyngdoh ruh u la khlad noh hadien ba u la dep ban thoh bad pynbit pynbiang nadong shadong ïa kane ka kot thup sah jingkynmaw ïa la u kpa lajong. U Bah E K Mawlong u dei u kpa jong u MLA ba mynta jong ka Umroi constituency, u Bah George B Lyngdoh. Bad haba ai jingkren, u Bah George B Lyngdoh u la ong ba hadien ba u para jong u, u Ferdinand, u la dep ban thoh bad dep pynbiang, hadien ba u la lum jingtip kaba thikna na kiba bun ki paralok kiba ju ïatreilang bad la u kpa, bad u la send ïa kata ka jingthoh lyngba ka WhatsApp sha u hynmen ba heh, kata sha u Bah George B Lyngdoh. Bad ha katei ka sngi kaba u Ferdinand u send ïa katei ka jingthoh ban pynmih ïa ka kot, tang kumba shiteng kynta ei ei, la ïoh pat ïa ka khubor ba um don shuh na kane ka pyrthei, ha ka jingjia kaba sngewsih kaba la jia ha lynti katba u dang wan phai na Ri Lum Garo da ka jingthmu ban wan phai sha ïing. Na ka liang jong ka ïing ka sem ka la shimti ïa kane ka bynta ban pyndep ïa ka kam kaba dang sah ha kaba ïadei bad ka jingpynmih ïa ka kot thup sah jingkynmaw hadien ba la dep ban thoh da u Ferdinand Banshanlang Lyngdoh shaphang ka jingïaid lynti bad ka jingim jinglong jong u kpa ka ïing jong ki, u Bah E K Mawlong. Ha kane ka sngi, na ka liang jong ka ïing ka sem ka la pynlong da ka jingïalang kaba kyrpang na ka bynta ban pynlait paidbah ïa kane ka kot ïa kaba la ai kyrteng E K Mawlong, A Political Biography. Ha kaba la wan ban ïashim bynta da ki paidbah ka thaiñ, ki khynnah skul, kynthup ïa ki riewpawkhmat bad ki nongïalam balang, nangta ki bahaïing hasem na ka kur Mawlong bad kumjuh ruh na ka kur Lyngdoh Mawphlang bad shibun kiwei pat. Ha kane ka sngi, ka dei ruh ka sngi lyngkhuh sngi ïap ba dap shisnem jong u Ferdinand Banshanlang Lyngdoh uba la thoh ïa kane ka kot, bad ka lyngkhuh dap snem ba 14 jong u Bah E K Mawlong. Bad kumba la kwah da u Bah Ferdinand, ba namar ba u kpa jong ki u dei u nongïalam uba don beit bad ki paidbah, kumta ka ïing ka sem kam shym la khot ban long kongsan ïano ïano ban pynlait paidbah ïa kane ka kot, hynrei ïa kane ka kot la pynlait paidbah da ki riew paidbah kiba kynthup ïa ki riew tymmen bad ki paidbah. To shuwa ba ngin pynlait ïa kane ka kot, da ngi baroh kum ki riew paidbah kiba don hangne, ki rangbah nongïalam na ki balang kiba pher bapher. I don iti i ribbon ba phi la ïohi to khmat jong phi. Te phin hap ban tan iti i ribbon, kham ba in lait. Bad ynda la lait iti i ribbon ngin sa pynphai pat ka kot sha khmat kum ka dak jingpynlait paidbah ïa kane ka kot sha ka jylla bad sha ka pyrthei hi baroh kawei. Te kyrpad ïa baroh ba kin tan iti i ribbon. Bad ynda phi la tan, da la sah tang ka kot, phin law iti i ribbon, phi tan itu. Hai. Ynda phi la law iti i ribbon, phi sa bat ïa ka kot sha khmat ban pynphai da ka dur sha ki paidbah na ka bynta ban pyni ïa kane ka kot sha ka pyrthei. Te kyrpad ïa baroh ba kin ïa thap kti na ka bynta. Kane ka dei ka E K Mawlong, A Political Biography, ka kot ba la thoh da i Ferdinand Banshanlang Lyngdoh, bam kwai ha dwar U Blei. Bad da kane ka jingpynlait jong phi, ki riew rangbah, ki longkmie, ki nongïalam ki jong ngi, na ki balang kiba ïeit ki jong ngi, ba don ryngkat na ka liang jong ka Umroi constituency, mynta ngi pynbna ba ïa kane ka kot E K Mawlong, A Political Biography, ngi la pynlait paidbah bad ka long ka jong phi nangne sha khmat. Khublei shi hajar nguh, nga kyrpad phin thap kti kaba jam sa shisien na ka bynta kine baroh. La ïoh ruh ïa ka jingrwai na ki kynhun bapher bapher ban pynsngewtynnat ban pynlong ruh ka jingpynsah jingkynmaw ha kane ka sngi. Ha u snem 1946, 1 tarik u bnai Rymphang, ha shnong Mawmih, East Khasi Hills District, i mei ïa phi la kha. Naduh dang rit haduh ban da heh, phi im tip briew, phi im tip lei. Ki jingpule ba phi la pyndep, la i long rangbah i man saheb. Phi long nonghikai hashwa ba phin jan politics. Khasi phi la wan hiar ban long balang ïa u bad u hajar. Na jingïeit ko Bah Heh Kek ngi la jied ïa phi ban mihkhmat sha Assembly. Phi long Speaker bad ha u snem 2000 phi la ïoh kyrdan Chief Minister. Phi long nongseng u nongpynshlur ha paidbah ki liang. U nongsngewsih ïa u jabieng bad ba shemphang. Bun jait ki skim ki lad ki kur um ba phi la pynbiang. Jingud jingnam u duk u suk phi la phi tan. Kum nongkyrshan kum hynmen para kum u pyrsa. Ha Umroi constituency 25 snem phi la trei kum u kpa. La bun kiba pyrshah ki kren beiñ phim ju pynsngew. Jai jai ha ki kam kiba phi trei phi ïaid shakhmat. Mynta ha dwar U Blei phi im pumut pumut. Ma nga ba nyngkong ngi bud sa ki kynthei arngut, i Andrew i dei ba saw, i Ferdinand i ba thoh ïa kane ka kot i dei ba san, bad don sa iwei i shynrang ba khatduh i John i ba dei ha sah mynta sa san ngut. Ngi sngewnguh ïa U Blei namar kane ka sngi, ka sngi kaba pyndap ïa ngi da ki ummat, ka pyndap ïa ki mynsiem ki jong ngi kum ki khun ba ngi kynmaw ïa la jong i mei, khamtam ïa la jong i pa. Ha ka jingdap 14 snem ka jingkhlad noh ka jong i mynta ka sngi. Ngi kynmaw ïa la jong u para ba dang dap shi snem ka jingkhlad noh ka jong u ha ka jingjia accident mynshem snem haba u dang wan phai na port Tura ban wan sha ïing sha i mei. Bad ha lynti haba um samlem ka la jia noh ka jingjia kaba sngewsih bad u khlem lah shuh ban poi sha ïing kumba u la thmu. Ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta kine lai tylli ki mynsiem kiba ngi kum ka ïing ka sem ngi kynmaw burom. Hapdeng jong kat kane ka jingïeit kaba phi ai, ka jingdon ryngkat ka jong phi, ka jingpynlait por khnang ba phi ïeh la jong ki kam ki jam, ïeh la jong ki jingkhlieh shipor ban ïadon bynta bad ngi kum ki paralok, kum ki parajor ki jong ngi, kum ki ñiakha ki ñiaman, ki bahaïing hasem, ki kur ki jait, ki shongkha ki shongman, bad khamtam ïa ki riew rangbah ki jong ngi, ki nongsharai na ki balang kiba pher bapher kiba don ryngkat, kiba la pynshongkun shongblei ïa kane ka jingïalang. Nga sngewnguh ïa baroh kiba don ryngkat hangne, na ka liang ka ïing, na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat jong phi, bad khamtam ha ka kyrteng jong ki khun samla kaba ngi lum ha kane ka janmiet, na ka bynta ban ai mynsiem ïa phi kum ki khun samla ha ka jingdon ryngkat lang jong ki bahaïing hasem ki jong phi. Nga ai khublei kyrpang ïa ki paralok na ka media kiba don ryngkat ha kaba ki lah ban pynsaphriang ïa kane ka jingkmen bad ka jingdap mynsiem ka jong ngi, bad khamtam eh ïa ka nam ka burom jong phi kum ki samla jong kane ka Umroi constituency kaba ïeit eh ka jong ngi. Jingai khublei ka long sha baroh ki nongsynshar shnong kiba lah ban ïadon ryngkat, ki riewniam kiba pher bapher, ki nongsharai balang na ki shnong kiba pher bapher, kiba ngim lah ban siew kylliang na ka bynta ka por ka jong phi. Kane ka sngi ka long shisha kaei kaei kaba kyrpang na ka bynta jong ngi kum ka ïing. Bad ngim lah khlem da samlang ïa kane ka jingkmen bad ha kajuh ka por ka jingsah kynmaw ka jong ngi, ka jong i pa bad khamtam u nongïalam jong kane ka constituency ka jong ngi. Ngin samlang ïa kine ki jingkmen, ki jingïeit, ki jingkynmaw bad phi iwei pa iwei bad na ka bynta kito ki bym lah ban ïadon ryngkat lang ruh. Ka dei kaba biang por eh ba ngin lah ruh ban pyllait ïa kane ka kot. Khyndiat ka history shaphang kane ka kot ka long ha kaba u para jong ngi Ferdinand, hapdeng jong ka lockdown la ar snem, u la pynlut la jong ka por ban pynbit pynbiang ïa lade ban lah ban thoh ïa kane ka kot na ka bynta i pa jong ngi. Kham ïar ha ka pyrthei ba ngin ïoh ba u khun un thoh ïa kano ka kot history shaphang jong u kpa. Bad kane ka la dang shisha kaei kaei kaba kyrpang, kaba hai khyllipmat iba khatduh ha ka 2 tarik October 2021, ha ka por 11 baje, u ïoh ban phah ïa nga lyngba ka WhatsApp ïa ka final print copy kaba ngi ong, kaba la dei ban leit ban shon noh ha ka mobile ka jong nga ïa kane ka kot. Bad hadien shiteng kynta ngi tip ba um don shuh pat ha kane ka sla pyrthei. Kine kiba pynsahnud, pynsah kynmaw, pynsah ïeit ïa la jong u para uba la trei shitom miet la bad sngi ban ïa wan ïa kita ki dienjat ki jong i pa ha kine ki them jong ka Ri Bhoi bad ha kylleng jong ka jylla. Kane ka kot ka kren shaphang uwei u khynnah nongkyndong uba mih na ki longïing kaba duk, uba mih nangtei na shiliang um, na khrum jong ka diengïei. Bad une u samla ba dang ha i por ba dang kham khynnah, ïoh ban leit skul slem na ka daw bym biang ki skul ha jong ki shnong. Bad la leit bud ïa ki missionary, bad ki missionary ki la ïalam shatei sha Shillong ban pynshong skul. Bad ha kata ka jinglong marwei ha Shillong, la ïaid lyngba ka jingsnoh kti lyngba ki paralok, ki bahaïing, ki nonghikai, ba la jong ki senior ha skul, bad ki nongsharai balang kiba pher bapher kiba ïakynduh ha ka jingïaid lynti. Bad suki pa suki, une u nongïalam u la nang kiew ha ka jingnang jingstad haduh ban da pyndep ïa ka kyrdan BSc. Bad na kita i jingsdang iba long kum long u samla ap masi, la kiew ha ka kyrdan jong ka jingnang jingstad. Ba kata ka jingnang jingstad kaba u la ïoh ka la ai bor ai mynsiem. Bad ha kajuh ka por la prat lynti na ka bynta ïa lade, na ka bynta la jong ka ïing ka sem, na ka bynta ka constituency kaba ki sdang naduh u snem 1972. Ba bun ki sngew ba kumno ka Mawmih ka ïatyngkhuh bad ka Umroi. Hynrei ha ki por kiba mynshuwa, ka constituency Umroi ka sdang naduh nangtei na Khrum Diengïei ban poi shaduh kine ki them Ri Bhoi. Namar ha kato ka por ka Ri Bhoi District kam pat don. Ka dang dei beit tang kawei, ka East Khasi Hills District. Bad kine ki shnong kiba hap hangne ha them Ri Bhoi mynta ki ïasnoh bad kata ka constituency kaba kyrteng ka Umroi hi ha kato ka por. Bad da la wan ka jingphiah ïa ki constituency pat ha u snem 1978 ter ter, la don ka jingpynbeit, namar don arngut kiba kwah ban ïaleh. Te i pa i la hiar noh sha kane ka Umroi constituency, bad kita kiwei pat ki don hapoh ka Sohiong constituency kumba ka long mynta. Bad dei hangta sdang ban ïaid sha kine ki them Ri Bhoi, ban leit ban pynsngewthuh, ban ïakynduh paralok, ban leit ban shem ïa ki jingeh jong ki paidbah. Ba kat ha u snem 78, ka surok rong kaba ngi ïaid mynta ka kut tang haduh hangtei ha Dwar Ksuid. Tang haduh hangto, ba don ka jingkieng Dwar Ksuid ba mynta, ka surok rong ka kut hangto, ka light ka kut hangto. Kine ki shnong ki jong ngi shane ki dang sah dum. Ym don light, ym don surok, ym don um, ym don skul. Bad na ki skul katto katne kiba ki balang ki seng, suki pa suki, ki sdang ban kiew da ka jingtrei shitom jong ki missionary kiba pher bapher, jingtrei shitom jong ki shnong, ki nongïalam kiba pher bapher. Bad ryngkat ryngkat u nongïalam jong ka constituency ha kato ka por, 25 snem kynthih u don ban peit ba kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ka nang kiew shakhmat shaphrang. Kane ka kot ka long shisha kaei kaei kaba la research, kaba la wad bniah bha. Bad na kata ka daw ngi da sngewnguh ïa ka Synod College, ïa ki nonghikai kiba la ïashim bynta ha kaban wad bniah ïa ki kot ki sla na ka bynta ban pynbit pynbiang ïa kane ka kot kumba ka long mynta. Nga kwah ba phin ïa thaw kti kyrpang na ka bynta ka Synod College kaba ïeit eh ka jong ngi, ba don ki nonghikai ba mihkhmat hangne na ka bynta ban pynbit pynbiang ïa kane ka kot. Bad hadien jong kane ka kot ruh i don iwei i mama jong ngi, Bah P Shanbok Lyngdoh Mawphlang, bam kwar ha duwai U Blei, ba dang dap 10 snem ka jingkhlad noh ka jong i. Bad ine ruh i la don shibun bah ka bynta ban lum ban lang naduh kitei ki snem kiba mynshuwa ba i dang don ha ka sla pyrthei, ha kaba la lum la lang, la shim ïa ki khubor kiba pher bapher, ki jingthoh kiba pher bapher ba don ha Assembly bad hawei hawei ban pynbit pynbiang ïa kane ka kot. Ki nongnoh synñiang na ka bynta kane ka kot, i mei, ki paralok ki jong i pa, kiba la kyrshan ïa i ha kato ka por bad kiba khlem kyrshan ruh. Hynrei ngi la ïalum lang ïa kita baroh na ka bynta ban pynbit pynbiang ïa kane ka kot lyngba u para u jong ngi. Haba ngi kren shaphang u nongthoh, Late Ferdinand Banshanlang Lyngdoh, u khun uba san jong i Bah Heh E K Mawlong, u la pyndep ïa ka MA ha ka English bad u la hikai hapoh ka College of Community Science kaba don hapoh Tura. Bad u la don ruh ka bynta kaba khraw ban hikai ïa ki khynnah skul hangtei hapoh Lady Keane College, hapoh Saint Edmund's College shipor, katba um pat ïoh ïa ka kam kaba pura ka jong u hangtei hapoh Tura. Ngi sngewnguh ïa ki paralok ki jong u Ferdinand ba i don ryngkat ha kane ka janmiet, kiba phi la ïa syllok, phi la ïa don bynta, phi la ïa ai mynsiem lem ïa u mynba u dang don ha kane ka sla pyrthei ban thoh ïa kane ka kot. Ngi ai khublei ïa ki para nonghikai ki jong u, kiba na Tura, kiba naduh kato ka por ki la ai mynsiem bad ki la tip shaphang kane ka kot bad ki la ïam pait dohnud haduh kane ka sngi ba ki sah kynmaw ba u dap shi snem ka jingkhlad noh ka jong u bad ki da ai burom da ka jingïeit bad da ka jingkmen na ka bynta une u samla. Tang hi rta i ba khyndiat ba dang 34 snem la ïehnoh ïa kane ka sla pyrthei ka jong ngi. Bad ha kata ka jingïaid lynti ka jong u pat u la ïeh shadien ïa kine ki matti kiba ngi kum ka ïing ngim lah shuh ban klet. Bad lyngba kane ka kot u la ïeh noh shadien ïa ka history ka la jong u kpa. Bad khamtam eh, phin da pule ïa kane ka kot, ka don ruh ka political history jong ka state. Nga la pule shibun bah ki biography shaphang ki nongïalam kiba pher bapher kaba ka jylla ka jong ngi ka la pynmih. Kawei kaba kham kyrpang jong kane ka kot, ym dei tang ba la thoh hi da la jong u khun, hynrei kaba kyrpang ïa kane ka kot ka long shibun bah ka political history. Ba ngin tip ïa ki sorkar kiba pher bapher kiba don na ki snem sha ki snem, ki kyrteng jong ki nongïalam ki jong ngi kiba la trei shitom na ka bynta kane ka jylla kaba ïeit eh, trei shitom na ka bynta ka jong u paidbah bad ban pynlong ïa ka jylla 50 snem hadien kumba ka long mynta. Na kata ka daw, haba ngi kynmaw ïa u nongthoh, ngi kynmaw ruh ïa ka history jong kane ka jylla ka jong ngi lyngba kane ka kot kaba phin sa ïoh pule bad phin sa ïohi ba kumno kane ka jylla ka jong ngi ka wan dur kumba ka long mynta. Ai khublei ïa la jong i mei, iba lyngba jong ki jingïathuhkhana ka jong i ha u Ferdinand, ngi sa lap shibun bah kiei kiei ki jingsdang ki jong i pa naduh nangtei na shnong. Bad khamtam ka jingïaid lynti ba kumno mynshuwa ngi dang don tang artylli ki kali shane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, kita ki Bedford ba ngi ong, ki kali Bedford, kiba ki briew ki jong ngi da la leit sha sor Tang shu la lait kita ki kali ki mut ki hap sah miet noh sha Shillong. Ba ka ïing ki jong ngi hangtei ha Mawprem ka ju long ka ïing ba ngi ai basa ïa ki jong ki paralok kiba na poh Umroi constituency ba ki wan ban sah mynmiet. Nangne ha ka por ba ki duh kali ne pang ne shitom, ne haba wan wad ïa kino kino ki lad ki lynti na ka bynta ban kyntiew ïa lade bad la jong ka ïing ka sem. Ka ïing ka jong ngi ha katu ka por ka la ai jaka rieh na ka bynta la jong ki paralok kiba na shane. Bad ha lyndet jong kita i don i mei ban peit, ban pynbit pynbiang na ka bynta ka jong ki. Bad kine ki jingïathuhkhana ki jong i ki la long shibun bah ki jingnoh synñiang na ka bynta kane ka kot, ha kaba u nongthoh u Ferdinand u la lah ban lum ban lang ïa kita kiei kiei baroh ban pynwandur hangne.